Kan notis tentang SSC GD Constable kita apply kan ni. Bahas ngap iki video kejunga nadu ka sedang syadu ka bakut kenang mapin sutu bah. Mat ngani rabru EP. Hakan kan notis lapan i menta baik itu ki apply nam tajung kan ke SSC GD Constable jom ta usna ada punreu kamud ba. Pilala ban cek ya ka exam city dan ki exam date ki jongpi. Bade ki admit card pat ki par akhir menta dari pinio pat ya ka admit card ki jongpi ban thoi ki exam kamud ba. Hadin ar dan nilai sengi hasua jongka exam. Itu kita apply kene subhaban sa check no ek exam city ki jongpi pada ki exam date kenapa pinti lupa pen kre untuk ki exam nam ta jongka exam city. Hakan ka post SSC GD Constable ajar penreu kemud bun menta ki bayo ek exam city haki we pergi jaka. Kemud ba ki yo jangai bah ka bay de ban thoi ek exam ki jongpi kemud bun ki tu bayo apo jorahan ki bayo apo asam kemud ka kham jangai bah. Madon tang khantir gitu ki bayo ban tho sapo Shillong bat ki babun pat ki dewi ki bayo sapo jorhan. Kemud ba ki exam city jong man taus nem kemud ki babun ki bayo sajangai. Napo Guwahati ban le sujur haru ka kham jangai hi ka bai kali kan chong hadu san spa nan rus pai ka bai kali. Barada pisong da ka train pat kan chong dor hadu si spa kanai pesan ne ars pai ka bai train. Baram tai tu bomnang ban check ye ki exam city jong phi lan ki exam date ki jong phi pai kan ngi video hadu bakot nan pen EAP kamno ba pin check. Hakaban ni kong du pihaban open ya ka website jong ka SSC. Bade kan ka website ngaburu po ka description box bakam su ke phi bak pin check nata sa klik na po ka te link bang sabu apo ka description box jonga nang ta hadin ba pila open ya ka te ka link gamut pin sa po yang ni hadin ba pila po yang ni subha masa klik ni login bat register. Anda pila dep nata kan sami po jong kanika profile ke jongpi nata sa klik ro hang ne po admission certificate. Hadirin pat pisaban pendap ikan ke examination pihaban select ya as constable GD in Central Armed Police Force nang ta ka examination yar kemud pihaban select ka snem arjar arpun riu. Berhadirin pat sa klik ke po jong kanika check status. Berhadirin bapila klik ke kani kan sami pat kanika status ke jongpi nam ta jongka exam date berki exam city jongpi. Bat hakabede berkini ki bun ki bayo ban thoi exam lani ki bayo ya ka exam city ki jongpi sejangai na po jongka meklea. Bat kitu ki ba don jungmud ban le po ban thoi exam kemud ba subha sa comment lani sa pentip hapo jongka comment box ke jonga. Lada pi don jing kabede berkini bat kitu ki ba kwa ban le lang ki ba kwa parlok ban yo yang le lang ban le ban thoi ki ni ki exam subha ban sa pentip yang bat kumjuru ngani rabe phi ban penio epi ki parlok ki jongpi penio ban ya lelang habede ban ri thoi ki exam subha ban sa pentip ki jinge ki jongpi sa comment po ka comment box ke jonga khnang bangani rabe phi ya ki jinge masubharu ban share lang ki video ke jonga segi parlok jongpi ki ba apply ta jongka ke SSC GD Constable jong news nem arajar arpun riu lani ngan susnaru ki WhatsApp group ki ba pher ker kum ki tarik ki bede apo jong kini ki jaka ki ba kham jangai. Nata sa join ru ki WhatsApp group ki jongpi kat kum ki tarik jongpi lada ka tarik jongpi ka de arpun ru tarik sa join ye ka WhatsApp group ka bade po jongka arpun ru tarik jong banai basan aja arpun ru bergitu bade hadin kamur arp khandai lan nilai po tarik kum ta ter kamut sa join ru ye ka WhatsApp group kat kum ka exam date ki jongpi lani kat kum ka exam city ki jongpi sampai benya bahaswa ye ki WhatsApp group haswa pin join ngan snai ki WhatsApp group tang nam ta jong kitu ki badai exam city hapo jongka jorhat nomor ba kadai ke jaka ka bakam jangai pi kwa ban le lang subha masa join iki niki WhatsApp group ki bang sabu po jongka description box ke jonga saya pen baik pi kat kum ki tarik ki ba pi dai ban le hapo jongka nika exam city na ki exam date saya pen baik pi para parlok hi ki bai de lang ha kita ki tarik per kita ki exam city tetang kini ji pentip kan rai pi menta kulis bun